Hadin baki henriu ngut kisipara nakasnong maulas nai ribhoi destreng kabadang ha papo kamau hati constituency kila sa khun swat hakani ka perthei haba kila duno yala ki rishot jong ka jingim kata ka kemi badukpa kila kendu iki jinge ha ka jingim ba man la kasngi bat kimlong kumbalong ki wei pat ki para khna halasnong ki bayo karhai ka kemen ka snobha kaba ki haban mat la ka jingim tang hala iying trem balashna de kime kikpa menba kidang don hapne ka perthei ibala shakri shaki bad ibala shu kershan niki tang ban light niki jingshet kasngi ka jingha uslam bad ka jingdum jong kamen katba dang ya kisnam kate ka ying kamlong ka baben bakindang shong bad bansa bad bala don kam bantei thamai no henrei da e kintei thamai haba kim don lat kum ki wei pat hakaspa ka pho haba ukhon rangba jongkatei ka longying ubadang arfn reus nam karta u haban ket ban ba hi yala ki para la jong bad do yala de hakikam songobha haka jinglong samla henrei hakaba kum kane ka jingshem jongkitei ki khon swen ki badon baro henrei ngut shi para nadu utei ukhon rangba uba hab banket yaki hadu ikon kenthe bakhadu badang pras nam karta henrei ublei nongbu nong thau omshim la ino yaki wat haba kilaya lenti hadu nyau teli kisnam jongka jingdu no yaki kimi kikpa ki jongki bad ublei ula pasiau shakinong yaram bakin yarap ban penyo yengsa bapaka bantei thamai haga jaka jongki kabala rim kumta kite ki khun swat kilayo ega jingkershan nagakti basbun jongka seng samlash nong maulasnai ribhoi destreng kiba ki dekhot jongkate ka seng samlash nong kilaya rap daga jingkershan borba ka jongki bantei daga yeng ka bapaka kaba ha ka jinglon kaba lai lak sanpho hajar tengka ban pendap yakate ka yeng bat ka bala place ndon no ru haka ar phuwei tarik ukala lengkot ar hajar ar phaulai kabalong ru kum ka jing ai sngo bhas nam thamai bakin yo ban shong ban sa hakate ka yeng bapaka kat kum ka jing yo lum jingtem la shem bakite ki khon swat kilayo jingkershan naga dor bar snong maulasnai ki bala shimkhya ban yo ban pendam kat bala ei haki por jinjar bat kumjo ru ka dor bar snong kala don kti ban kershan haka bantei yakate ka yengsa ka jongki rengkat ru bat ki katu kat ningut ki riu shimen ki badon mensim ban kershan ban tenrong lem yaka jingket jongka seng samlash nong maulasnai ban pendap yakate ka yeng kaba kila sedang tei nadu ubnai jemang jong usnam ar hajar ar phau ar bat pendap ru hadu ubnai no pra ar hajar ar phau ar bat bala pliru yaka ha ubnai ningkong jong usnam ar hajar ar phau lai jinglut jingsep jongkani ka yeng baro banshu highlight yepi baro mulmuna kan poi hadu bakalon kumni menta ka mapi kan poi shakalak lailak shiteng te kane baro kadai ka jing kerkhu ka jong ublai kadai ka plan ka jong ublai ha ka ba kine ki hep ki barit kilayo pediang ya ka jing kerkhu yo lese kadai lamba ka jingya site jongki kimi ki pa jongki ki bana shalandet bapa siaw yaki sha baro kinong le bha jong kane ka yeng ni ai ka ngu kadam sha blai try kan rat na ka banta kane ka kamba kane ka jingle isn e jungu hapo jong kane ka shnong jungi ya kine ki hebret ki jongi
Nakaliang jong kaseng samla ngin kut tangkane kayeng andai haibor ibarit ngin persyang ban pej ban kmi ya kiwe ru gijing don kam kiba kasnong kathau ka don kam yangi kaseng samla la kide hakino gino gibanta ngin persyang ha rangkat-rangkat ka jinge trelang bat ka dorbar snong